paidbah nongshong shnong jong ka Nongpoh mynta ka sngi ki la ïa mih ryntih ban ïashim bynta ban jied pynthymmai ïa u rangbah shnong bad ïa u sekretari shnong jong ka dorbar shnong Nongpoh na ka bynta ka samoi treikam jong u snem 2025 haduh u snem 2028. Katei ka jingjied thymmai ïa u rangbah shnong bad ïa u sekretari shnong ka dei hadien ba ka samoi treikam jong u rangbah shnong lem bad ka EC jong ka dorbar shnong Nongpoh ka la kut noh. U Bah Sylvester Mynsong kum u rangbah shnong uba rim lem bad u samla Anthony Suchiang u sekretari barim jong ka dorbar shnong ki la ïoh ban ïalam biang ïa ka dorbar shnong Nongpoh namar ki paidbah ki la ibit biang ïa ki arngut ba kin ai bat ïa u lakam ban synshar ïa ka shnong Nongpoh. Ha katei ka sngi la wan ban ïasakhi lang ïa katei ka jingjied ïa ki nongïalam shnong da ki nongïalam ka dorbar raid Nongpoh hapoh ka jingïalam u Bah Linus Lyngdoh kum u Lyngdoh Raid bad na ka liang u Lyngdoh u la ïoh ruh ban pynkup burom bad ban ai ïa ki kyntien kyntu kynpham ïa u rangbah shnong, u sekretari shnong bad u la kyrkhu kyrdoh ïa ka dorbar shnong Nongpoh hi baroh kawei. Ki paidbah kiba la poi ha katei ka jingjied ïa u rangbah shnong bad ïa u sekretari shnong ka la kot haduh 960 ngut, 308 ngut ki la jied ïa u Bah Sylvester Mynsong ban long kum u rangbah shnong bad 543 ngut ki la ibit ïa u samla Anthony Suchiang ban long kum u sekretari shnong. Mo, la long ka jingkyrpad ïa nga, dei tang katto katne kyntien, kum ka jingai khublei ïa phi baroh lang, na ka liang jong nga, nga ai khublei ïa baroh lai ngut ki candidate, mo, jong kata u sekretari, naduh Bah Michael, Bah Lambor, Bah kumjuh, namar Bah Anthony Suchiang, kum uta u nongjop, ne uta ba kum u ex sekretari, mynta paidbah nongshong jong Nongpoh la ibit ïa ban long sa shisien pat, sa shitem, na ka lyngkor kaba khia ban long kum sekretari u jong phi. Te nga ai khublei ruh ïa kine ki san ngut, mo, ki kyrteng naduh i Bah Royal Bon Suting, i Bah Plilak Tussoh, i Bah Bun Lyngdoh, i Bah Skemlang Marai, bad khamtam na ka bynta i Bah Sylvester Mynsong, iba dei ex rangbah shnong, bad sa shisien pat ka shnong Nongpoh ka la ibit ïa i ban shim ïa ka lyngkor ban bat kum uta u rangbah shnong u nongïalam u jong phi. Te na ka liang jong ka raid ngam kwah ban kren shibun namar ba ngi la phai ka sngi, baroh ngi kwah ban ïa khublei, baroh ngi kwah ban leit sha la ki kam lane sha ki sem. Khamtam ai khublei u kyrpang na ka bynta i chairman, iba long dynamic bha chairman jong ka election committee, i Bah James Lamo, iba trei shitom ha kine ki khyndiat sngi, ba mynta ka sngi ngi la mihkhmat ïa ka jingsngewrhem, ïa ka jingïaid beit ïaid ryntih jong ka kam ruh ba sdang haduh mynta haduh ba poi sha ka vote. Khublei shibun kumjuh ïa i Bah John Thangkhiew, iba dei secretary, iba ïatrei lang kumjuh ïa baroh ki dkhot ki member jong ka election committee na ka bynta kane ka sngi kaba lyngba jingtrei shitom ka jong phi ngi la ïoh ïa kane ka sngi kaba jop. Te shi kyntien ka kyntien ba ngi ki Khasi, mo, ki khun Hynñiewtrep, ngi don la ka riti ka dustur. Hynrei kawei na ka riti dustur kaba ngi nang pynneh haduh mynta salonsar ïa baroh ka dei ka kam shnong kam thaw, kam synshar khadar. Ka don naduh ka District Council, ka don naduh ka Elaka Nongpoh, ka don ka Raid Nongpoh, ka don ruh sa ka Dorbar Shnong. Saw kine ki saw kyrwoh ki hap ban ïatreilang iwei ïa iwei pat. Bad na ka liang ba don hapoh ka shnong ka thaw. Te namar kata, to ngin ïa ainguh ïa U Blei ïa kine ki jingpynïaid kiba stad jong u. Namar ka gospel jong u Ïoannis ruh kaba mynta ka sngi kaba batai ïa ngi, wan lada ym shym la jied ïa phi hynrei phi don lang bad nga. U Jisu u ong kumta mo. Te nga ngeit skhem ba da kaba burom ïa kine ki para rangbah ba la ïadon lang, ïa i Bah Plilak, ba la ïadon borbor hi, ngi teng ngi shrut, ngi teng ngi ala, ngi teng hynrei ngi ïadon hi ka jingïeit, ka jingïajan, ba bun lei na ngi kren mo, ngi don shibun ka jingïadei, ka jingïajan, ki kam kiba bun, kumjuh ruh i Bah Papu, i Bah Suting, ngi ïadon lang hi ka jingïajan jong ngi. Te lehse ka long kaei kaei kaba kum ka ong ne, te ka saitur kaba U Blei u la buh, te ngin ïatrei lang nangne shakhmat, bad khamtam eh, kaba ïadei bad u secretary shnong ruh, ngi ïoh biang u samla, samla u biang ba ngi la ïaid mynta baroh lai snem, bad ha kane ka kynti ruh, ngi la, ka long shisha ka burom na ka bynta ka shnong, ba ngi ïoh u samla, u smat, u sting, ha kiba bun bah ki kam ki jam, ha kaba ngi lah ban ïaid shakhmat. Te namar kata ka jingkhublei kaba kyrpang eh ïa ki Bah Heh ruh ki don lang, bad i Bah Mike ruh kiba ïadon bynta lang. Te hynrei ngi shem na ka experience jong nga kaba ngi la ïaid ha kine ki por kiba mynshuwa, wat lada ha ka por election ngi la don shibun kiba u secretary u batai, hynrei kata ka jingïadei jong ngi, ka jingïajan jong ngi bun. ka long hi kaba itynnad bad kaba U Blei u kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei la ka ïing ka sem jong ngi. Te namar kata nga sngew ban ai khublei kyrpang eh ïa i Lyngdoh jong ka Raid Nongpoh, i Bah Ling. Shnong jong ka Nongpoh Pupa, kaba phi la ïa pynlait por naduh kine ki sngi ba la dep. Shibun kiei kiei kiba don hapdeng kine ki sngi ba la dep. Lehse kiba lah ban pynthut, kiba lah ban pynring ba shmo ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi. Namar ba ngi la sngew hi shurum shaneng, khamtam eh ha kaba ïadei ka por election, te kan don hi kano kano ka jingbeiñ ïano ïano, ka jingrah kong ïano ïano. Te hynrei ha kane ka kynti ba mynta ka election ka la dep, te ngin ïakhleh noh namar ba hapoh shnong poh thaw hi nga ïathuh ïa phi ngi donkam ka jingïatreilang. Ka don kawei ka khana ba jong u Khor Esop, haba ïadei shaphang ka wahduid bad ka duriaw. Te kine ki wahduid ki thait bha ban leit sha ka duriaw namar ba ynda ki la leit sha ka duriaw namar ka duriaw ka dei ka thang mluh. Kim kwah ban leit. Hynrei kim banse namar ba kim don jaka ban leit, ki hap ban noh sha ka duriaw. Te ka duriaw ruh kumjuh hi namar ba ki ïakhñiang palat kim kwah ba kin tuh sha ka. Te hynrei ka duriaw ka donkam pat ïa ka wahduid ba kan dap. Te kiei kiei ki jingkyntu ki jingsngew lyngba kane ka khana jong u Khor Esop, ka long ba ngan ai jingmut hangne hapoh shnong poh thaw ba kum ma ngi hapoh shnong poh thaw ngi donkam ka jingïatrei markylliang. Lada ngim don ka jingïatrei markylliang, lada ngi dang don hi kata ka jingïathuh ïawoh, lada ngi don hi kata ka jingïasngewpher dong, ka jingïaisih jaitbynriew, ka jingsngewpher jaitbynriew, ïa kata da lei lei ngim lah ban kyntiew ïa ka jaitbynriew jong shnong, khamtam eh ïa ka shnong Nongpoh ka jong ngi. Ha kane ka kynti kaba mynta, khublei shibun ïa phi baroh ba phi la ibit ïa nga ban long kum secretary ka shnong jong phi. Ha kine ki lai snem la dep, ngi la ïoh shibun ki experience mo ha ki kam kiba ngan trei. Bad nga ai khublei ruh ïa ka EC kaba la dep, ngi la ïoh ban trei lang shibun ki kam. Lehse ki don hi ki jingthoh kumba ong Bah Linus ne ba haba ïatrei ka kam ki don kiba dei, ka don kiba lait. Bad nga kyrmen skhem ha kane ka kynti kaba mynta ba ngin nang leh kham bha, kham janai shuh shuh ïa kiei ki kam kiba ngi la dep. Te hynrei ba ngin ïaid shakhmat ban wanrah ïa ki dewblen hapoh shnong poh thaw, ban kyntiew ïa ka shnong poh thaw, ngi donkam ka jingïatreilang. Kane hi ka dei ka request na ka liang jong nga ba ngi donkam ka kti kamon bad ka kti kadiang jong phi ba phin ïa ai lang ïa ngi ba ngin ïa lah ban ïatrei ryngkat ryngkat ba ngin kyntiew ïa ka shnong.